kre penkrom makane kasni ni nga ai kublei ru ya ki reurang ba sipun ni don hamne namar pi ai nang kong yang nga klem padio ban ko tang ya ka kerteng ru man ro bajon ya wa ham slow ai namar mar siu poi ngala sedang di sya mas ndep di sya ki ong ai jingkren te la dang klet banjer kerteng yeno so phamap yang nga ai kublei kerpang ya ki nong tre baper jong ka parti NPP ki jongi ki bawan nadu ki district level president rangba jongi na ka district babu Clement Maulong i general secretary ba Lorshai Karnayor nangta ki bawan na ki state ki work ki parlok women's front ki jongaru ki bayan ki jongi ki press back ki bayale ban penpriang ban penpoi ya kane ka kubor jong ka jingi ka jing pensyai election ka jongi ha kane ka no kai singi ka pamanta pangpat na ka banta jong pi ki pagba nong song yo kane ka tem ka pamanta ladangan bakla kalong ru kum ka jing update penriu kalong ru kum pan update yang ki pagba namar la shu election ngidang sudah ya ka MP election and raise new box ada ka jingklan kendiet jong i lead MP Balaklarno i Dr. Ricky Singkon bat nak jingklat jong i layo biang ya kaneka by election ka bamenta ka jingsi siang 4 day ban yande lande ban canvas lande ban penlong ya kaneka election na ai kublei kerpang ya pi baro kinong songyo ha kaneka por na kerpat ya pi ngan kerentang kendiat Andai nga kerpat surit bapin pensya skor lem bapin ailem ya kapor ka jong pikin yang hakan dia kapor ka bamenta kumiwe na kinong mikmat syake HADC support district council kumpanya Tiplang nanong po constituency nga kerpat ya pi kiri rangba kilong kumi kitei samla bat kirang samla ki jongi bapin ya syashkor bapin ay ya kapor ka jong pi kindiang nangai ngi baro ki bayadot hang ne hakane ka lumpong ka bamenta ni don la ka jong ka limkor bangkit la ka dade haying hasem ha ki jaka trei ki jongi hala ki jong ki kam ki bamanging ni don ngage kat bangi dangla ban ring bat penyiar mensim ngin trei shiton ban kit la ka jong kalingkor kabala ban shet bat kabangi dei ban yai la ha kamit la ka sngi la ha ka slop ne la ha ka rang pai ba be om banga kan tho yanore yanio ha ine ipor ibamendra Henry ngabu haga jing bishar ka bastak ka jongpi kumi para MDC syake HDC i MDC badon burom jong ka mauhati iba kenjok lang rangtong iba long inong mikmat iba pilajit da ka jingit da ka jing so burom da ka jing shanya ya ka ba pilap pa Asia District Council bania kit bania ba lang ya kelingkor ke jongpi lada dei hakino kino ki benta lada dei haka pangka shiton haka kamiap ka kamim lade haka roy ka pan Henry nangis kem bakanom daya per yang hangti po nong po bat mai ro hang ni kaba haju bentaru ni klempat yo ban ai kita ki jingera lane kita ki skim MDC ki babaro shikatu ngatharai piju yo snow piju yamat ngatan mau hakatem kabala lekno iparlok MDC ba don kupa sumer idon hangni ngidang yo lah ban ya snow tilang kendiat kensoi wat ladang ya kotbor bat kabor jongki MLA henry ngasno ban ong bahakan le katem kabamenta ngila palat ya ka shisnem tam kanti Henry iklam pat yo parias nok tilang AAUM bat ki padba kumja kalingkol jongi ru kakya bat ni diaw komen siem bangim la ban syakri janai ya pi kum kinong syong syong kan mentoy ayu ko parlok bain
bangin syuk pentiang tang da ki tin Henry ya ki lengkor ki jong pipat ngim syam lala banyarap lane banya kentulang banya kiet banya baklang banya kenrong lada don ki baong bangin kwa ya karoi kapa ngihap ban perkat bun sin bun wan balai bangi pa school ne pa pule ya ki khon ki jong ni da trei shitom met la bat si kum ki kri ki pa ngamar we nga shem ya kane kalam ban ai kuble ya i chief minister badon burom jongi da ka jing spon ben siem bat ka jing sat ka jongi ngalala ban penok ka tu ka ne ki kam ki barit hapo ka constituency ka bamanga nga mi mat bat ban ya rat ki nong shong shnong kat bala ha ibor ibarit lemba ka jing asrok tilang ka jongi pa ba bat ki nong shong shnong jong Kamawati constituency ha kan de kanok pai sngi ka bamenta rengkat bat ki marjan ki marpa ngapo api ya i Dr. DRL Nonglai kumba ma phi pitet ba i Dr. Nonglai i klempen sat ya ka jing late school ka jong na ka ta ka daw ba yen menta ka ne ka rensan pin sayo snow dalaki jong kishkor ya ka ka ba in pen snow na ka bentalang jong baro kinong syong yau bat kinong syong syong ba jong Kamawati constituency ideiru iliurang ba ibalakiet ya ka lengkor bin pa bin la ka de hakano ka liang nadu na yeng na sem nadu ka kamhi kai school ban penro ka jingnang ka jingsat hapo ka jella ka jongi ban penitu ya ka jaj ben riu ba ka jongi lemba ka jingi tu ya ka ktin kasi kumba ong manor mo lada ka ktin ka yap ka jaj ben riu ka yap lang kum ki bala syai ha ka jingmut ka jing perkat ho ki babun ngim da dei ki bala nang lasta Henry kane ka juk kaya lam yang i bangin long ki basyai kum ki bala don ka lengkor bankit kum ki kemi ki pa ban kermen ni ka lawe ki kun samla ki jongi ki badon ni ka men sim ban long ki bajai jai bat ban no seniang ha ka imlang ka salang dagi jing ba tong ini snop kilang ban island yai Dr. Nonglan ba in pen ya ka jaj ben riu jongi lengba ki kam ki babha ki jongi badru ban kit lem ya ka lengkor jongi baro ki nong shong shnong ai nyen pet bat bin syak bat bisyari Dr. Nonglan ha kine ki lais nem tam ki bandang sa ha kane ka by election hadin bangin penjob ya i ban syuk an thok don klem da ai ka khet tengam smo ya ha Henry tong ini atali lang ha ka we ka sur bat ha ka we ka jimot na ka benta ka jong arpu sau sejrong arspa ngangen scam arpu arbat arpu spa krapo itu pat kiba tip ya ka keteng jong we unong ya le kai sport arpu sau sai arspa de we na kinong ya le kai basketball bat pet pat papau nam bat uni u nong ya le kai sport u bakrau jong ka pertei u ong kong no some people want it to happen some people want it to happen some wish it would happen others make it happen kabamut don kibriu ki bakwa hir ban penurlong don pat kibriu ki besukwa hakal ban wanra jingkela Henry don pat ki wei ki bapen kela malay msim kanuksa ka bahajan ka surok ka lenti ka singkin ka jongi ki wei ki shukwa Henry ka sorka hapo ka jingelam jong isa Konrad sangma ka penurlong om tangi ki surok ki lenti ki singkin ki jongi ngiyo i hapo ka jingelam ka jongi po kini ki prasnem ki weiru ki jingkela
nganom bakla ban ong wat apo Mauti constituency jongi wat ya ka blok nilai besar ya jongi rengkat bat kiwe ki kampen roy punta la da pikwa bakari bak ka jaj ban riu kan im tongin ya ka shanting hakan ka wat ka bamenta yai doktor nong lai ba in pen im ya ka kien kasi ka jongi te ka jaj ban riu ka jongi ru kan im ngangai scam bang mapi baru ki pai ba ki biadon hang ne oi pin namla ban snap hakmat jong kanek ka lumpung ka jongi re pios ngau leng ba kanek ka ko jing pen sawa baka apil ka jonga ka jing karpabrit ka jonga pi baru ki nong shong shnong ba kanek ka wat ka bamanta ngin pen ai ka jing job don burom yai doktor DRL nong lai nang bangin la ban pen im ya ka ri ban ka jat pen riu ka jongi tang da kine ki kencin nga ai kublai ya pi baro kublai shibun kublai shia jarngo